Ka Meghalaya SSA School Association MSSASA ha ka jelam ba Aristotle Rambai President ka Janmiet Chipotorik Risau Arjar Pusau Kalawan Shamadan Malki ban Yamir Jingmut bat Kinoilam ka All Meghalaya SSA School Teacher Association AMSSASTA kabadang peteng penlong ka jingiki song kelain mungor bak lembo por nadu ka Shitarik Risau Arjar Pusau Ka All Meghalaya SSA School Teacher Association kala penlong ya katay ka jingiki bandawa na ka sorkar jela ban kentiu tulop da 6% ya kinoi ka SSA ha ka jela bat kabadang abjubab na ka sorkar Kumban syukudaw shisngi hadian ka jingsdang ka jingiki ka All Meghalaya SSA School Teacher Association katak haka arterik Risau Arjar Pusau ka Meghalaya SSA School Association ru kala penlong jelang hamadan student jayau haka ba kila simya karai bandawa na ka sorkar jela ban thungkam purai kinoi kai SSA haka jigendu haka ni ka janmiet kinoi lam kila thir halor bon ki ki bai dei na ka banta ka bha ka miat kinoi kai henrei kimpala ban poipat sakarai henrei kindang song perkhat bandon no ka jingete lang bat ka jingetli Habakran sigilap thai kubor ba Aristotle Sirmbai President ka Meghalaya SSA School Association ulong ba ka jingwani kendu ka dei banwanra ka jingsnguthu jingmot hapdeng ki ar kanhon kata halor ki mat jingdawa batru ban ai jingmot ban penlong da ka jelang ki Central Executive Committee halaki kanhon ban ai ka jingkersan ba markeliang to ka jingwan jongi menta ka singi hakani ka jaka ba ki parano hikai SSA jongi ki khi dani ki shong klan mungor ka jingtmu ka bangi wan chane ka long ba ngin yakren skotho batki banya trailang ha ka bayadei batki ni kimat jingdawa menta ka jingmen toy jongu no hikai SSA ko aban ken na basai kampat dei bangi wan ajeng kersan mo ka jingwan jongi kumaong menne ka jingwan jongi ka long bangin yakren skotho khnang ba kanomi RR kumni ken hon kata ka dei point number 1 suggestion dengan repeat ka jingwan jongi menta ka sngi bani kendo ikni kinong alam jongka All Meghalaya SSA School Teachers Association kalong ba ngin yakren ngotho batki hakabai dei bat kini kimat jingdawa jongi ki no hikai SSA point number 2 hakabai dei ban aya ka jingkersan meneng ngidang ngida deb yakren kai baro khoj ka jingya lenti makiru kel pensai ka jingya lenti jongki mangiru ngila pensai haki ka jingya lenti ka jongi ka sun ka Meghalaya SSA School Association te dakabai meneng ngila yakut ba yakani kamat ngin sara hapo General Executive Committee jongka Meghalaya SSA School Association Central Body makiru kin sara hapo ka CEC jongki but hakini ki candidate singi ke bansawan ngin sapentip pat ya ka ka bagarai ka bami hadin kami ka jingkendo jongi baro ardiam ka habai de pak jingkeli jong pi kum no yalam hi ngi ngin dakwa bakan don tangka bekasyo Henry ba ngin ong ba ngin penbor be bangin don tangka kata ngimla ban le namar kumbati bi India ka ka demokrasi ngidon ka fundamental rights kino kikenhun kila ban form la ka jong ka association til da dei bangila ban yetli lele ka jingkemen yangi kan Hagani kasilayo ru ban bu jingkli kinoi lam ka All Meghalaya SSA School Teacher Association lada ki donni em ka jingsngo menjur kumbala pensngo da kinoi lam ka Meghalaya SSA School Association hakaba na ka liang ba Batista Lingwa advisor ulong ba ki priang sngo bhai ka jingwan jingo kinoi lam ka Meghalaya SSA School Association katba ya ka mat jingpen sngo jongki ka kanhon kansalum da ka jelang ban yimir jingmon kini ki nongelam jongka masasa te gilaong iki ba arjar atpuar ya ka isu ko ba kilasim initiative maki ngirung ila ay ka moral support klam gano ka jingpentot ten ray ya kani ka kinti ka ba mantaro kani ka jeki ka bangi hilasdang te ay bingin pendap bechwa te namta ka jiya trailang ginumla hi banong ba ngin ya train menta te namar ngirung i hapsim hi dakarai jong GEC hapidan lang namar ngidan lang bagi parlok garu ke jong ngiru rekat bagi wegi no hikai bran keleng jong ka rekasi te tanggatahi henry yamentahi ngim la hi ban ong ai no tingi priang subhai ka jingwan ka jongki namta ka baha kamiat jongki no hikai ba ka jala borok kawai madubam kwa hi ka jong tali te henry hagani ka wat bat hagani ka kinti ka pamenta te ngim patla hi ban ai gano karai hatu pin shong nem kum ka po ka CC pada kum gejelang khanang ban la ban penpau ka jing wan ka jing a jing terwa jung kini ki wei pat de ki association nya ka liang ka jing ngin sa shong hi ngin le employ hero kata man ngila ong ngin ngilam jong masasaru ba ngin sa tip ki
Ubawan pendap lapang General Secretary ke All Meghalaya SSA School Teacher Association uloong ba ka jingdon kam bakongsan nak benta kino hikai kadai kumno bakinyo ya jingdawa kata ban kentiu ya katulap kino hikai SSA. Spokesperson juga government ba polling do ba rahmat jungi la phone chau education minister ba le itu ru marwa kadun ka presentation ke beningkong ha ka bedi ka enhancement juga salary ke jungi te kadun pat saka benta ka bakdiat ke ba idang dei ban penbek ha ka bedi ka saka scan presentation ke badang iladep nang liang education minister but in up hadu ba wan chief minister ba dapik minister chief minister kin sarak ha ka kabinet minister ka jungi ka jing ka rahmat do yangi menta ka di ban survive ya kan survival ke bangi haban iman ke skim ta ai kata kembali ke menin ngila usai kata ngiap ya respon nak liang government bat kat berapa yo ya respon hi kumbang la ya sim menin ha meeting bangin ya beteng ya kan jesung ngini beteng ya kan jesung jung akat haduk menta ngimpat ong ya kata ngiap swa ngi sya swa impet swa ke respon government ndrei lada kam yu kandon pat akawi pat ka benta ka bangini syong pat hakasi si ke jungi le singin simpat akiwi pat kirai ikitaru ya mentangi pat nang bat ngini pat ong tenrei kiwi government ki baswa kila ya kata kani government beli kamla kani kadika inisiatif kadika steps ka baka kadika benta jong government bukan sim ya kata habidi kita ngin mla ban ong ya kam jong government tenrei kiwi government ki baswa ki penkiu wengi man ka ar man ka laisnem ting expect nang ni government ru mar beli la fast telik snem kam simdon ka weiru ting sudon kam ya kata di halor kata kan orang bangi don mentah kan kasi bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed ye ki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya